Pynlong ka Jingia itu ithau bat ka Jingiajan Jong Skul ke badan Haka Thain Bhoi hari Bhoi district. Kabalong Haka juga porban nang kentiu yagi kam ni lekai khamtam ka Jingi lekai football ka Grace Foundation Secondary School Bhoi kala Pynlong ya ka inter school knockout football tournament kabala penilekai na ka benta ki khna pule kenthai bat chenrang Haka bahdu khat south league kan honi lekai na ki nyot league school baper kilawan bane sim benta Haka ne kelampong Jingi lekai football. Ia kena ke lumpung Jingi lekai football jong Skul la Pynlong hamadani lekai jong Shillong soraman lum dai khala hari Bhoi district. Kum ke jing sedang ia kena ke tournament uba is enai hing ubri presiden jong kanhun Young Minds Association ulawan poi kum kongsan na ke benta ban pli perda ia kena ke lumpung ha ke Jingi don lang jong riurong ba kena ke Thain rengkat ru bat kena hika jong Skul baper ki balwan banisim benta. Khubor penyait Skul jong ke Grace Foundation Shillong bagi jing temu ke bahak mat jong ki haba ki Pynlong ya kena ke lempong lekai football kalong bandon ga Jingiajan ha pedang Khubor penyait Skul ki badan cek ne ka Thain ke Pynlong ru khamtam ban ye itu ithau kenang bon la bandon ga Jingi trilang bat nang la ban nang kentiu ye ki kom ai jing hikai ha ki jing pule bat kum juru ban kentiu lang ha ki kam ni lekai. Siketin Argentin swaba ngin pli ya kena ke football kene kalong ka khubor kabas sikade kalong jingkimen na ka benta kene ka today's program kaba i headmistress jongga school Grace Foundation Secondary School Bhoi ki ba elam khmat ia kene ka program kene kalong ka sin ka benengkong mis kabam 4 juja kabam 4 julong kene ka di sin ka benengkong dengan kuble ipi sibune khamtam ya salamareru kaba phira sim benta ya kaban yalam syakmat ya kumkini ke program kane kalong ga badan kamha ka ei ka bangakwa ban kan sikentin na kamta kane ka wei kalong bagi dong kam ya ka jingatli hapreng kane ke yalam jupi ka penyejan ka penyejo hapreng ke school ke fair ki badan ha kane ka Thain jogi khamtam ha ka Bhoi area ka jingi kaba phile kumne ka penyejan khamtam me ki paranong hikai khamtam me ki para ki khna school iwe baki don ke jingi lamba ke jingle ke jumpi kumle kumba kalong menta te na kalyang junga ngasu ai ke jing kitbok kiryang kaba kane ke program jumpi kalong ke job ta hagane ke step ko menta ngan declare kum ka sugar to Phynlong philabu ba kane ke program hagane ke step ngalapli ya kane ke program jumpi. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru yue ar nyau lai